Hello. Ban ïoh green tea. Ah, green tea, ah. Ïoh green tea te katu long kum tea bag dei. Kumno? Jong ngi te don powder. Ïoh green tea te long kum tea bag te kan mo. Jong ngi khlem dei tea bag, jong ngi long katu ka sachet te don powder ki nangtu. Don powder, ah. Katu da khleh lang katu don green tea artat. Nangta don ka kynja dawai ba shit ong khawa. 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 Hangtu la thoh. Detox khawa dei. Khawa dei kynja dawai ba ïoh ha Jammu Kashmir. Katu por jaka khriat dei hangtu. Ki briew die ba ha kane khawa ba dei namar ba khlaiñ bor met katu jyrhoh dap shadem ma ïoh ïoh ïarap. Nga die katu. Te kumta hi jyrhoh dap shadem immunity. Nangta weight loss ruh ïarap kitu ba sngaid palat em. Ïarap bha tu green tea. Long simple ha product green tea te jong ngi dei khlem dei tang green tea, green tea plus detox khawa don lang hangtu. Ah, don ar jait ma. Ta ka daw la thoh hangtu khawa green tea. Katu ban die ruh suk bha ha, boil shuwa um. Khlem dei re ban boil katu powder mo. Lada boil katu um te um theh noh ha pela te katu packet em. Theh noh ha um. Hangtu pela te king die noh lane. Katu da boil te kham loss kitu ki dawai mo. Khlem dei ban boil, da la boil shuwa ka um. Kham bha ka um. Te theh noh ha pela. Te khleh noh katu powder tu hangtu. Kawei powder shi pela, te don 15 tylli powder hangtu dei, 15 tylli dei. Hangtu, te hangtu hi biang simple katu product. Simple ma. Immunity system long pynkhlaiñ bor met mo, dap shadem, jyrhoh, keshit. Ayo, ayo, biang bha. Ïarap te. Detox ruh ïarap detox, detox kpoh ruh em detox. Te nangta pat de katu weight loss. Weight loss ma. Kita ki jingïarap ma nu green tea. Ta.